Ngadap de jing kemen sa sien pat bangayok banya kren bat pi. Nagani ka ktien ka jong blay. Namar kani ka ktien ka ai ya ka jing shai. Ka hikai yangi ka sneng ka penbet ka kentu yangi. Baga ktien ka jong blay hi habangi sngap ya ka habangi pediang ya ka ktien ka penkala ka ktien ka ai jing em. Margani ka ktien kam dei tang bal suprin kam dei tang sudei tang hidak. Handrai ka dega jingem, namar ka ne ka dega ktien ya ka bau blay ukren berkadon ka jingem hangani ka ktien. Padeng ta habangi kren ni ka ktien, bad haba pi pediang ni ka ktien, pio ya ka jingem, pio ya ka bor, pio ya ka jingkala, pio ya ka jingpen temai, pio ya ka jingpen slek. Oh pio ya ka jingker ku kan, haba pi pediang ya ka ni ka ktien ka jong blay. Kani kam dei ka novel, kam dei ka God puriskam na nibla shuto daki breu daga jing start ke jungki na daga jing mayan ke jungki henry la tho yang ne ka ktien daga jing persat o men sim ba khoi la pi ong deinum dei ka ktien ke jong blai henry ka dei ka ktien ke jong blai wat ju arta tien ya kata ka perthai hi bolok away ka tip ya kata namar la don shibon ki breu ki bakwa ban yele persha ya ne ka ktien ke jong blai la ne ban pen bakla ya ka ji kai ka ktien jong blai henry hadu menta kimla ban penram ya kena ktien ke jong blai namar ka dai ka ktien ke jong blai wei bala ban yele persha yu blai wei bala ban ye kentur badu blai wei bala ban ye kontes badu blai mdan wei ru mdan tadeng tang ni ka ktien hadu menta ka long bet ka ba shisha bang ni ka ktien ka long bet ka ba penpau ba ka dai ka ba shisha namar ke ba ka keren ka penpau bat ka penshai ba ka dai ka ba shisha. Tadeng tang ingat yang kektien ke jong blay mar kadon shibon ki jikai ki don shibon ki jing thok lupa baka wei pa wei ki jing thok lupa ka badon hagane kektien shisha la pendap na kasngi shakasngi. Tadeng tang kwa ban hikai fi yang ne kektien ke jong blay hagane ka por ka menta ya ka jing tim bat ya ka jing kerku ka jing tim ba ka jing kerku. Tadeng ipai ngan ai fi tang lai tili ki nuksa hagane ka sngi ka menta lai tili ki nuksa shapang ka jing tim bat ka jing kerku. Tadang ipai ka ktien ka jong blay ngi haga testament ka berim habaki breu ki le persha yu blay haga jaka baki kin up ba Moses unan herna tin lom namaru Moses la kiu ste ulom bat ula don baru blay saupo sngi saupo miet ba ya kren baru blay kini nang ni na try ki up yo Moses rekim la shuban up ki snow ni ki mudur ba Moses la yap na ne tip la ja she kim don por ban up ki snow kerki badehing ta ki pa bagi da penbor yo aron bo kineshna da tau kon masiksier banishna blay da kata ksier baki wanra na po na Egypt da kata ksier ka bo blay la kerku yaki da kata ksier ka bo blay la ayaki haga jaka bakin pendon borom yo blay Henry Kishna penban dau tau kon masiksier ya ka bakin yamani hangta umi na yun masiksier. Kata kami, na kata ka jingmut ke jongki, kami na ka jingperkat ke jongki, bat na kata ka jingken mau ke jongki. Bahapo Egypt ki yamani daw tau masih. Kilami na Egypt, kinapoy siya riklau. Handa ka Egypt kampat mi na ki. Kiken mau sa kumno ba mani. Hapo Egypt, kiken mau sa ito ki blay jo ki Egypt. Haga jaka ba kiken mau yo blay bla pelat ki. Ki ay buram ban siya utaw masik sier. Bakilapan bor siya. Yau aron ban shna yau tau masik sier. Kilawan ra ka ksier ka jongki. Ka ksier kiyo na Egypt. Kiyo na marbo blay ay ki. Hag jaka bakin ay show blay ben penon buram yu blay. Ban ya kata ka dur masik sier ka bala penbitar yau blay. Baringi i ka babel ki tu anda Moses wan her. Rengkat bagi taki ki mau jongka hukum bulalan tau itu ki mau namar usnusi banyo i begini ki breu jaka begin mani u blay bishisha namar Moses ulai i u blay kanu ka jing kmen ka ju kanu shisha kata ka ji shakting ka ju yo blay abuloi i ka dor ka jangu Moses ula bitar bola bread ka tu dor blay pag babel ki tu la ngi pule ka tin ka jong blay ngi i bahaka ta ka sngi ki yap hadu Allah hajar nut kita ki breu ki ba mani ya ka dor blay kajing bitar ke jong blay kalawan ha bagi kon Israel. Berkalawan ke jing tim yaki hakata kesngi. Lai hajar ki yap namar baki ki mani ya kata kedor blay. Kiyo na kata ka idea, kiyo na ka jingmut, kiyo na Egypt hi. Hoy kilami na Egypt andre ke Egypt kampat mi na ka jingmut ke jongki. Kidang ken mau ya kita ki blay baki ki syakri hangtai. Kidang ken mau ru ya kita ki jhur, ya kita ki sokya, ya kita ki sokya pedang, ya kita ki jhurlik, ya kita ki runsun, ya kita ki piat. Jong ke Egypt. Ki ken mau ya ke ba
yo na Egypt menreki klet bagi deki merau ke Egypt. Ki wan ra kata ka idea hari klau bakin snai ta ka dor blai. Ki mani yau tau khon masik ser badhang ta ka jingtem ka wan. Bat ki yap hadu lai hajar baka babal ge thu ingi ladangi pule ke ne ka por ka ongom ne ka tin ke jong blai. Tiki khon shinrang ulebi ki le kumba ula ong Moses tiha kata ka sngi la klon yap na utau pajba kumba lai hajar ki rangba. Balay laklan, kadaw kalong, namar bakimani, yakani ka dur blay. Kawan ka jing bitar ka jong blay. Bat kila yap hang tahi lahe jarngot. Katag di ka testament ka berim, ka bangi pulin Exodus nang malay puar. Ngi ya ka jing yap. Namar ka jing mani blay tao. Kaya bangi puli pat ya ka testament ka batamay. Ladangi puli ka kam ki apostol ka long baar ka dekat ka balay pu prater ter do sau pu ar ka yatho yangi. Bo Petros ulayang banyalap ha ka sngi Pentecost. Bagi ni ki breu ki asngau ki kata ka ktien, bagi la pediang ini ka ktien, bagi babel ki yatho bala penim ha kata ka sngi hadu lai hajar. Ha ka testament ka berem ka ka jingyap lai hajar namar ka jingmani blai tau. Ha ka testament ka batmai namar bagi la pediang yo mensin ba khoj ki yo jing penim hadu lai hajar ngot. Kat no ka jingkala pi habangi pai show blay habangi shakri kawan ka jingkarku ndai habangi pai bien no blay kawan ka jingtim tadi inta habangi pai testament ka berim shisha u blay ude blay bahok ude blay ba bishar hok ni ke baro pi pai no blay kawan be ka jingtim rangi ha testament ka batmai habki priang yu mensim ba khoi ki yo ya ka jingkarku rangi pai ka testament ka berim ke tho yang iru ba Moses Lara itu dingdo baula pendai kata ka duriau, kata ka duriau kelas 6. Kalau long jingtim ya ki Egypt. Kita ki kelas 6 lot. Ki mla subandi. Bakawan ka jingtim hak ri Egypt bro kawai. Namar ka jing bam ka ngo ka jong uniu nong yalam. Ka jing bam ka ngo ka jong uniu sem uparo. Kawan ka jingtim ya ka ri bro kawai. Bat kila lingo Bakila kuslai namar kita ki kila kelas 6 lot baro. Kawan ka jingtim. Reha bangi pet ha ka testament ka batmai. Ladangi pule. Yohanes kelong ba ar ke thu yangi. Bau Jisu. Ha baulet ha ka jing kawai ha kana Galilea. La invite you Jisu. La kat sungo ba you Jisu bagi senrat. Ha kata ka ying. Badu Jisu open kelai ya kata ka syagawan. Moses open kelai ka syagasnam ban long jingtim ban sma utong. Henry hang ni. Haka testament ka batmai. Namar bala invite you Jisu. Namar bala kat you Jisu. Haka taka jing kawai. Kata ka ying ka i ka buram ka jong blay. U Jisu pen kalai kata ka syagawan. Syaga ba sma ubi. Syaga ba tiang. Ndai syaga ba katang lani syaga ba sma utong. Syaga ba sma ubi. Bat syaga ba tiang. Kata ka di ka jing shisha. Lafi kat utrai ka jim ka jong fi. Lafi invite you haka jim ka jong fi. Utrai pen kalabet. Ya kata ka ba blood siya kata ka batiang. Na kata ka ba sma utong jong kata ka testament ka berim. Na kata ka jing long snam ka bawan ra jing tim. Siya kata ka ba kalawan ka ba kalaken ka batiang ka ba kalaken ka jing bang bat ka bawan ra ru ya ka jing kemen. Tadai ta la pidon yo try ka jing im ka jong fi. Finyu i ken ya ka jing suk ya ka jing kemen ya kata ka jing snow bang ka jing snow tanat ka jing snow tiang ya ka jing im ka jong fi. Lagi pay ka tin ka jong blairu ni ba ha testament ka berim ni kumno baki Israel kila sungya uta ukpu kila sungya baki kila sungu jili uta ukpu balangi puli na kitab jingkan ki tu ingi baki Israel kila sungya no uta ukpu ki sungu jili ka babal nong ka ba arway jingkan ki dekat ka ba san ka ang tiu tau pat ba ula kren persya yu blai but yu Moses balai pilai alam ingi na kari Egypt bangin yu yap hagri klau namar ukpu omdan lemne ka umru omdan bat kimensim jongi kila snau jili yau ne ukpu basneo kida snau jili ya ukpu basneo kida snau jili ru ya kamana ki ombagan ni kamana kadai ka basneo kimla ban bu man bam na kabanta kala shay na marka manna ubleu ya ka hukum bikin bam tang sisin sisngi mut la bam step and bam janmiet wong tulum ya kata ka jing bam na kabanta kata ka sngi phim long ban bu na kabanta la shay tang shibu na kabanta la shay ka sneu no ka sma utung no mi iksan no andre fidi ban bu tang ha ki sisngi bam kat ba phila ha kata ka sngi bam ba kata ka jing bam kanum sneu daleliru kata ka dai ka baki kun Israel kile
Henry anda baki la sngau jli uni ukpu ke ga baja. Bau blai udah bitar, bau blai udah pa. Da kita ki sending ban po yaki, bat ki daya yap hakata keri klau ki daya at, baki daya sip, baki daya pang, baki daya jenjar. Hakata keri klau namar blai udah bitar namar baki sngau jli uni ukpu. Baru ay uni ukpu haga jing sha udah hiu Jisu. Ujisu ang along mga ukpu jong ka jingim, baki ni ki da sngau jli uta ukpu. Badeng ta kawan ka jingtim yakikan. Pagani ka jing sha. Lalu beliau ay kaktiin ka jong beliau man lagas ngi hapi. Ngasngongo baka poternat ka ay man lagas ngi yaw ni ukpu jong ka jingim. Yaw ni Jisu man lagas step man lagas ngi. Ban nga kwa banong ifi. Lada fi dan apring jong fi ki ba sngaw jili ya kaktiin ka jong beliau. Kan mau yo ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong fi. Ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong fi. Badeng ta ha ba fi priang pat ya kaktiin ka jong beliau. Pini iya ka jing kerku haga jing im ka jong fi. Wat nom sngau jli uni Jisu. Wat nom sngau nya uni Jisu la fi yo ka jo malaga sngiru pediang. Namar kadai ka mana ka ba ai jing im ya fi. Kumba ka ai jing im ya ki kun Israel hakari klau. Pi pediang yo Jisu ngidang dan ro hakari klau ka ne ka pertai. Ngi pediang ka ne ka tien man laga sngi. Kum tangin yo jing im ken. Ki ba sngau jli. Kanwan ra jing tim ya fi. Pada mengipai ya testament kabarim kawan ke jingtim bo bleu pa de sending mandat bat ban po kan bat shisha kalong ka bashirkai hadu kata henrei hoot ka babel ke thu ingi ngila dei ban shatim ngila dei shaban yap henrei utrai upa le jo kun jo Jesus Christ ban long ke jing shatim na ka menta jongi mau ulalong ke jingtim baraga ding pna long bala tim ye wei baro ubakio hau ding ong gaktin ke jong blai baru Jesus sha ula kio ha ding pna bula long ke jingtim namar pinda pet ya gaktin ke jong blai ke thu ba anda ba kun Israel kila sha po ke sending blai ong ye Moses na tau ding but hau tau ding sawa ya tau sen renong sna tau sen renong bakin pet sha tau sen renong ba no ba pang ke jing pang bakin yap no ha bakin pet sha tau sen renong kin yo kia bakin pet ki yo kia sha tang ban chupet ndan kam ban lay eru am tang ban chupet bagata ka jingpang at snam kata ka bi jong sending baro ka mi no bakio khia kita kibri kila dei ban yap reki impat kata ka de jiki kai ya ka bagtin jong blai ka ang haganisha namar bangila sngo jli yo Jisu ngila dei si shaban yap reu Jisu ula ba ya kata ka jingtim ha ka ding phna bar haba ula ba haga ding pna ban long jingtim na kamanta jongi bat na lor katangi dang isi eu Jisu kai ka banja ka babal ke tho baga jingtim da shisha kan wan haga jim jo tau bre ka babal ke tho ingi dang i puli ga ni ka porm de banga ong manga ga ong ka tin ga jong blai baga ne ga ka jing maham ga jong blai ya kita ken ki ba snow jli eu ne kupu ki ba snow jli eu Jisu ka babal ka ong lang i puli shiti shiki hebru ga nong ga shipau ga ne ga da khat wa phunyo ga ong Henry ke jing kemit lenti ke ba iting ya ke jing bishar ba ke jing klang ke ding kaban sabam do ya kita ginong le persya ubreo ba ule iben ya ke hukum Moses uyap no klem ke jing isnai da ke ktien ar ne laingot kisaki ke jing pristam ba khamjur kat no phi tharai kan dei yo ta bla yo apo ki kijat yo khon ublai ba bla nyo bom khot ya ke snam ke jutang da ke bala pen khot yo bar ke bala le ben yo men sim ke jing ai namar ngi thu yau ta ba ong gajing penihar keput kalong gajonga ngan le keliang manga patru utrai un bishar yau pait lang kalong ka iting ke ban hap hakikti ublai ubaim daw la da fi nyau ben yau Jisu la da fi dang nyau ben ya gajing shayap ka jo fi nyau ben ya ta ka snam ka jutang ya ka ba utrai la pen mi na ka banta jong fi ka babel ka ong o ka ba shirkai gajing penihar keput kan long na ublai un penihar keput ya kita ken kibale keput yu kiba nyoben yu kiba sungu jeli yu Pagka babal ka ong ikata, kalong ka biting ikaban hap magakti ublay wa im. Wanam ila kay badu Jisu. Wanam sung jli, wanam sung nyayo, wanam kren benyo man siem jo. Namar kalong ka bitrim ban hap magakti ublay wa im. Tadayin tangi pay ak testament ka barim. Lai hajar kiap namar baki kile persya ublay. Henry hak testament ka batamay baki pediang ublay kiyo jing pedim lai hajar. Testament barim ke kelas 6 kata ke Hak testament ke batamai ke kelawan kata ke
Hak testament ka berem kila syapo dak tegi besen bekila yap hak tegi riklau. Hak testament ka batmai u Jisu ula kitno ia tegi jingtim. Rai utahi u banang le ben ye u Jisu lane u basmo jli u Jisu unum laj nakading jong kadu jok pat. Tading ta to ai bangin eat you try ka babel ka kren ni kata utaw bom eat u Jisu long balatim ye u ang ktien ka jong blai. Kalong anathema maranatha long balatim baru try u hajan ong ktien ke jong blai nakar khu ifi ke ni ke sngi daga ni ke ktien ke jong blai haba ke ktien ke jong blai ka kren shashkor haba ke ktien ke jong blai ka lahikai pediang yaka wat no mile persha ke ktien ke jong blai na mara file persha ke ktien ke jong blai fia tengko wat u blai file persha u blai kamut pi ai reng u blai u breu long ayu ban yele persha bat u blai ubri ulong ayu. Hato ulong mo baklan bor. Hato ulak mo banyele persyak yau tau bodon bor baro. Dahing tanga kwa ban hikaya fi kene kesngi wat nom ban bitar yu blai. Pediang yu Jisu kumba. Udai ban yo ikaburam. Pediang yu kat bo dang khat yapi. Pediang yu wat nom snow jili wat nom isi yu. Namar udang khat ye yapi kaduk kene kesngi ke momenta. Da pipim pediang kajing bitar ke jong blai kan lap ke jing em ke jong fi maram ta jong fi ula sha ke ding phna da ka banta jong fi ula le isnai u e palat e fi kwa ba pi pin long ki bala tim dai fi la kan ta yang ni ke jing kar khu phi dan ha ke jing tim ka ba kham cher khai ba ka ta ke jing tim kan wan hi no blai u blai kar khu e fi ke ni ke sngi ni ne dwai dan apeng jong fi pediang yu Jisu pediang no wanum hun ba fi la long niam kwa ba nong fi ke jing long kristan gam dai ke jing long niam ke jing long kristan ke dai ka ta kain kajing adai ka shisha ba do Jesus Christ kajing adai ka ba fi e shisha ye u kan do ka donot ka man sim da kajing ba fi e u da ka bor baro e u try mdei tang ba shu e dan da karmiang sintur nei to e da ka kam le e ka bo try wang ka ngo e ka e ba ktien jom lai ka hikai pediang yu Jisu long shisha pediang yu man sim ba khoi blai nai ka bor ba fin long ka daw ka jing ka khoi ka hima ka jong blai ni dwai ne ka por man ta la fin pat pediang yu Jisu ka ne ka por ra ka kti ka jong pi la fi dan ha yeng dam ki khoseu haka jaka ka ba pipi dan dam hatu hamadan dam khoseu ra agti shijrong pediang yu tra ne ka singin ne dwai nam ta jong fi tra ne ka pon ga dwai ne ki khon ki jame kila ra agti ki jong ki surrender le de ki pendam le de khmat jame tra man men sim ba khoi wan ha ka jim ga jong ki man sim ba khoi kta ki man sim ba khoi men yo lot ka donot ga jong ki yo try men hi kai me men shat bor me go try men pen em ki go try hallelujah me eat pala de try ki men sim ba khoi ba ka ding ga chome kan wan ka ji pasle ga chome kan wan hallelujah ka ki ka rem ka la kot no da do men ta ga ski la thang la ka ding ga jong blai ba ka ki ka rem ka nom la ban sno shu pi ka ki ba men shwa ka nom la shu ban sneu ya pi rei khmi fi long ki jing ta ga tmai ki breu ki ba tmai ki bla kup yo ta breu ba tmai bala kup senan yo blai ya kata ka dor blai ya ka hop ke jing khoi ba da ke jing shisha hallelujah na do ma da ski fi long ki jing tau ge batma u try one ke jim ge jong fi u try on batma fi u try on pen kam fi u try on ka khu ge jim ge jong fi na mar fla pedang yo nong ka khu fin long ki bala ka khu ya ne wa u try nan pen kam fi na ka banta ka buram janga u try hallelujah fla pen ka ngo ai ngo hallelujah ai ngo me go try ni kon ka pen ret de kila rai ki ti kila dami khosio blai kila IT la de try me yo lo de kina do man tagasngi haba kila IT me shimti me ko try ni kon penan kam bet sle ki ko try ka teng jong Jisu amen ba amen ai ngo try ba fi la pedang try ke jingkar khu la tikina ba na do man tagasngi gan buat ke jing em ke jong fi blai ngar khu blai shi buat amen